Sah sa tang kawei hi ka jingïalehkai ïa ka Barcelona ban ïoh khur noh ïa ka nam lahduh ha ka La Liga. Bad shibit mynta ka miet kan dei kawei na ki jingïakhun kaban sa itynnad biang na ka bynta ka Al Nassr u Cristiano Ronaldo. Bad dang ïai bteng ka Arsenal ban bat ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka mih kheiñ pon jong ka Premier League. Te hooid paralok, hadien ba ka jingïalehkai jong ka Arsenal pyrshah ïa ka Fulham ha ka Premier League, ka Arsenal ka la lah ban pynlem ïa ka Fulham haduh lai la not kol, kiba la thep ar tylli na u Gyökeres bad kawei na u Saka. Kumta da kane ka jingjop ka Arsenal mynta ka dang bat ha ka kyrdan kaba nyngkong da kaba ka lah ban tam haduh 6 point ïa ka Man City. Hynrei ka Man City ka dang sah ïa ki jingïalehkai ha kti, kata sa ar tylli ki jingïalehkai. Bad shibit mynta ka miet ka Man United kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Liverpool ha ka por 8 baje mynmiet, kaba la khmih lynti ba kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad. Namar ka Man United ka dang ïaleh bha ban ïoh jaka sha ka Champions League. Bad khur ka Porto kum kata ka nam lahduh ha ka Liga Portugal hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Alavesa da kaba ka la long champion ha katei ka league. Katba haba ngi phai pat na ka liang jong ka Barcelona, hadien ba ka Barcelona ka la lah ban pynlem 2 la 1 kol ïa ka Osasuna, kiba la thep da u Lewandowski kawei bad u Ferran Torres kawei. Mynta ka Barcelona ka la tam haduh 14 point ha khlieh duh jong ka mih kheiñ pon ïa ka Real Madrid. Kaba mynta ka Barcelona ka donkam sa tang kawei hi ka jingïalehkai ban jop ïa ka La Liga. Bad lada ka Real Madrid ruh kan ym lah ban pynlem ïa ka Espanyol shibit mynta ka miet ha ka por 12 shiteng shiteng snia, ka mut ba ka Barcelona ka la long lypa kum kata ka nam lahduh ha ka La Liga. Hynrei lada jop ka Real Madrid, ka mut ba ka Barcelona ka donkam ban pynlem ïa ka Real Madrid ha ka El Clasico ban ïoh khur ïa ka nam lahduh ha ka La Liga. Katba haba ngi phai pat na ka liang ka Al Nassr u Cristiano Ronaldo, hadien ba ka Al Hilal ka la lah ban pynlem ïa ka Al Hazem lyngba 3 la not kol, kiba la thep da u Benzema, u Leonardo bad u Ruben Neves. Mynta ka Al Hilal ka dang bud dien ïa ka Al Nassr. Hynrei ka Al Nassr ka la tam ïa ka haduh 5 point, kaba ka dang sah ruh ha saw tylli ki jingïalehkai. Te ban jop ïa ka Saudi League, ka Al Nassr ka donkam ban jop haduh lai tylli ki jingïalehkai ban pynthikna bha, lane lada ka lah ban jop ar tylli bad draw ar tylli. Bad shibit mynta ka miet ha ka por 11 shiteng, ka Al Nassr kan hap ban ïakhun pyrshah ïa kawei na ki tim kaba satar bha, kata ka Al Qadsiah, kaba la khmih lynti ba kane ka jingïalehkai ruh kan sa long kaba itynnad. Te paralok, lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport kiba man ka sngi, wat nym klet ban subscribe, ban like. Namar bun na pdeng jong phi ki paralok kibym pat dep ban subscribe, sa subscribe noh kum ka dak ka jingai mynsiem ïa ngi. Bad press ïa u bell icon khnang ba phin ïoh jingtip ynda la pynmih video. Khublei shibun.